Kane ka dei ka bynta kaba 40 jong ka story U Khun Thep Mynsiem ka Kmie. Ha kata ka por, ka Sara ka phai ïa ka khlieh jong ka shadien bad ka ïohi ïa u Jack ba u shong ha kyndong. Ka la ong ha la mynsiem, "Me peit ïa kaei pat? Hato me pyrkhat ba ka Linda kan peit ïa me? Baroh ki shynrang hangta ki dei ki bym larkam," ka la ong. Ka Linda ka phuh samrkhie namar baroh kiba don hangta ha klas ki ïa peit ïa ka. Ka ong, "Hello, nga wan hangne namar ba nga donkam. Hato phi wan wad ïa nga ym dei?" la ïeng uwei u samla uba handsome na kata ka klas. Ka Linda ka phuh samrkhie bad ka kyrngah khlieh bad ka ong, "Em." Ka Linda ka la rung shapoh klas bad ka la peit da ki khmat kiba itynnad ka jong ka ha kata ka classroom ban wad ïa u briew uba ka donkam. Baroh kawei ka klas ki la ïa sngap jar bad ki la dap da ka jinglyngngoh ba ka wan rung hapoh ka klas jong ki. Hynrei kynsan ka Linda ka la peit ïa u Jack uba shong ha kyndong. Ka la phuh samrkhie bad ka la ïaid shaba don ma u. Baroh ki briew kiba don hangta ha klas ki la dap da ka jinglyngngoh. Namar ba ka Linda ka dei ka kynthei kaba bhabriew ha kata ka college, ha kaba baroh na ki samla shynrang ki kwah ban kren ïa ka. Hynrei ka la ïaid sha kyndong bad ka rkhie ïa u Jack bad ka ong, "Hai, nga wan hangne ban kynduh ïa phi." Kumno baroh kawei ka klas kim sngew lah ngeit kaei kaba jia. Hato ka Linda, ka kynthei kaba bhabriew tam ha college, ka wan wad ïa u briew uba kum u Jack? Em, kam lah ban long. Hato ka Linda kam ïohi imat? Kita ki samla shynrang ha kata ka classroom ki la dap da ka jingjaw mynsiem bad da ka jingsngewsih namar ba ka Linda ka kren bad ka phuh samrkhie ïa u Jack bad ruh ba ka donkam ïa u. Kumta ki la pyrkhat ba ma ki ruh ka la dei ïa ki ban thied sopti thymmai bad ban khap ïa u shñiuh, khnang ba ka Linda kan peit bad ba kan kren ïa ki. Baroh ki para klas jong u Jack ki la mutdur ba ka Linda ka wan wad ïa ki para klas kynthei jong ki, lane ïa ka nonghikai jong ki kaba dei ka Sweety. Hynrei kim poi pyrkhat ba ka Linda ka wan wad ïa u Jack. Ka Sara ka la peit da ka khmat kaba heh, ha ka dur khmat ka jong ka ruh ka la dap da ka jingsngew bym lah ngeit. Ka Sweety ka la dap da ka jinglyngngoh, kaei kaba jia kumne? Hato ka Linda, ka kynthei kaba bhabriew tam ha college, ka donkam aïu ïa u Jack? Khlem kano kano ka jingpynshai, ka Sweety ka la dap da ka jingtharai ha ka jingmut jingpyrkhat jong ka. "Hato phi wan wad ïa nga?" U Jack uba shong ha kyndong u la ïeng bad u la peit ïa ka Linda. Ka Linda ruh kaba pawnam bha ha ka college na ka bynta ka jingbhabriew ka jong ka. Wat lada u long makna uba lehraiñ bieit, hynrei u Jack u la ju ïohsngew bad u la ju bna ïa ka jingbhabriew jong ka Linda. Hooid, ka jingbhabriew ka jong ka ka long shisha kum ka puri Blei, ha kaba u la ïohi tang shisien hi na jngai ha ka por ba u don ha college. Hato balei ka wan wad ïa u? "Hooid, nga wan hangne namar ba nga wan donkam ïa phi," ka la ong ka Linda. Baroh kiba don ha kata ka klas ki la ïa hylla. Kim bakla, hynrei ki lyngngoh ba ka wan wad ïa u Jack, tip ka donkam ïa kaei. Ha kata ka por ka Sara ka la kylli ha lade, tip balei ka Jenny ka wan wad ïa u Jack, mynta sa ka Linda, ka kynthei kaba bhabriew tam ha college ka jong ngi, ka wan wad ïa u. Kaei kaba pynlong ïa u Jack ba baroh kine ki kynthei kiba bhabriew ba kin wan wad ïa u? Ka la kylli ha lade bad ruh kam sngewsuk ha la ka mynsiem haba ka pyrkhat shaphang kane. Ha kata ka por ka Sweety ka la dap da ka jinglyngngoh bad kam sngew lah ban ngeit. Shiphang baroh kawei ka klas ki la ïakren tang shaphang jong u Jack bad jong ka Linda. U Jack ruh la u sngewthuh bakla ne kumno, u la kylli noh ïa ka Linda, u ong, "Hato phi wan wad ïa nga?" Ka Linda ka la wan hajan jong u Jack bad ka la bthah ha shkor jong u. "Boss, nga wan hangne ban apply ïa ka kam kum ka square manager," ka la ong. Haba u Jack u la ïohsngew ïa kane ka kyntien, u la dap da ka jingkyndit bad u la kylli khlem da pyrkhat, "Hato phi dei?" "I Mama Wendell i phah ïa nga ban wan kynduh ïa phi shane," ka la bthah. "I Mama Wendell?" Ka mut ba ka Linda ka dei mama ïa u trai barim jong kata ka square, u Director Wendell. U la kynmaw ba ha ka por ba u sign ïa ka contract, u la phah wad nongtrei na ka bynta ka kyrdan manager jong kata ka square, bad ruh ban wad da ka briew lane u briew uba biang na ka bynta ka kam. Bad mynta u Jack u shem ba u la lap ïa ka nongtrei kaba biang na ka bynta kata ka kam manager ha ka square ka jong u. U Jack um sngew nang ong ei ei ha kata ka por. Hooid, ka plaza kam da dei than kaba heh. Hynrei donkam pat ïa ki nongtrei kiba tbit bad kiba lah ban pynïaid ïa ka kam. U Jack u wad ïa ki briew kiba biang ha ka jingmut jingpyrkhat. Ym da dei than ha ka dur ka dar. Hynrei mynta pat u lap da ka kynthei kaba bhabriew. Ha ka jingshisha ka Linda kam pat dep ïa ka graduate ka jong ka. Hynrei sa tang ha ki khyndiat bnai kan sa dep. Bad ruh ka khlem pat don ka experience. Kumno kan shu lah ban long manager, u Jack u la pyrkhat ïa kane. Hooid, ngam pat dep ïa ka graduate ka jong nga. Bad ruh lada phim hun ïa nga, phi lah ban ailad ïa nga ba ngan pynithuh ha phi tang hapoh 3 minit. Ka Linda ka la bthah ïa u bad ka la kren da kaba shisha bad ruh da ka sur kaba shida. Kane ka la pynlong ïa kita kiba don ha klas ba kin peit ïa u Jack bad ïa ka Linda. Hato ka Linda ka wan leh aïu hangne? Ka Sara ka la peit sha ba don kita ki arngut. Hooid, wat la da kam ïohsngew ba ki kren shaphang kaei. Hynrei ka ïohi ba ka Linda ka bthah ei ei ïa u Jack suki suki. Sngewbha seh ban ailad ïa nga, ngan ïathuh ïa phi shaphang ka experience ka jong nga tang hapoh 3 minit. Ka Linda ka la kyrpad. U Jack u la peit ïa ki khmat jong ka. Hadien shiphang u la kohnguh bad u la ong, hooid, tangba ym dei hangne. Khublei shibun, ka la ong. Ka Linda ka la sngewsuk bad sngewthanda ka mynsiem haba ka la ïoh ban pynpaw ïa ka jingkwah ka jong ka ha u Jack. Tangba ngim lah ban leh hangne namar bun bha ki briew, u Jack u la kyrngah khlieh. Hooid, phim kwah ba kiwei kin tip ba phi dei. Ka Linda ha kato ka por ka la sangeh noh. Ka jingstad bad ka jingshemphang jong ka Linda ka la pynlong ïa u Jack ba un kwah ban shim ïa kum kata ka jait nongtrei. Lada ka long kumta, ïa ngin ïa leit sha field. Ka Linda ka la ai jingmut. U Jack u kohnguh, kumta ki la ïa mih lang na klas. Haba ki la phet na ka klas, baroh ki la ïa peit ïa ki. Tip u mut leh aïu, hato kane ka dei ka jingïakynduh samla ka jong ki? Baroh na kita kiba don ha klas ki la kyndit namar ka Linda ka wan wad hangne ïa u Jack. Hynrei mynta ka la ïalam ïa u Jack ban leit shaei tip. Baroh kawei ka klas ki la ïa hylla bad ki la ïa kren para ma ki. Bad ruh ki la dap da ka jingkhuslai bad ki sngewjaw ka mynsiem. Kane te ka bym lah ban long. Ka Sara kam don jingsuk ha ka mynsiem ka jong ka, kumta ka la ong ïa ki para klas, to nang ïa peit ma phi ïa kine. Nga te ngan peit ïa u Bola, bad ruh ngan ïai wad bad ngan ïai ap tang ïa u Bola hi ha ka jingim ka jong nga. Ha kata ka por ka Sara ka la sei ka phone ka jong ka bad ka la phah message ïa u Bola bad ka ong ba ka kwah ban dih soup. Bad ruh ka la khot ïa u Bola ba kan treat ban leit bam ha restaurant. Hynrei ka khlem ïoh ïa ka jubab katba ka dang ap ha kata ka por. Kumta ka la shu pyrkhat, tip u Bola u bun kam ne tip u leh aïu. Ka Sweety ruh ha kata ka por ka la wan biang ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ka, namar ka la peit sah ïa u Jack bad ïa ka Linda kiba la mih na ka klas. Ka mynsiem ka jong ka ka la atnud bad ka la dap da ka jingkhuslai. Kam lah shah ban ïohi ïa kane. Kumta ka la lum lalang ïa ki tiar ki tar ka jong ka bad ruh ka la mih na klas. Ka Sweety ka peit ïa kita ki arngut katba ki dang ïaid lynti bad ruh ki dang ïakren artat. I kumba ki ïakren shaphang ka kam ka jam kaba kim long ban ïathuh briew. Hooid, ka Sweety ka sngewsih ïa kane. Ka pyrkhat ba u Jack hato un shu leh kumne tang na ka daw ba u ïathuh bad dei paralok bad ka Jenny. Katba kita ki arngut ki dang ïaid lynti, ki briew baroh kiba ïohi ïa ki ki la peit da ka jinglyngngoh. Namar ba u Jack u ïaid bad ka Linda, ka kynthei kaba bhabriew tam ha ka college. Kaei kaba jia ïa kine arngut? Hato ka Linda kam don samla? Lada ka long kumta, kumno pat ka ïaid bad une u briew? Baroh baroh ki briew ki la peit ïa u Jack, bad ruh u Jack um sngewsuk ïa kane. U la lynga, hooid, um banse u hap ban ïaid bad ka Linda, wat lada baroh ki briew ki peit ka khmat tang sha u. Ka Linda ka la ïathuh ïa u Jack ba sa tang 4 bnai kan sa dep ïa ka graduation ka jong ka, bad ruh ka la ju don experience ha ka kam part time kum ka waitress, bad ruh ban ap dukan. Ha ki por ba la dep, ka kamai kumba 3000 ha ka shi bnai, hynrei hadien kata ka la sangeh noh. Bad mynta ka kamai kumba 13,000 ha ka shi bnai. Ka la ong ha u Jack ba kita ki experience ki jong ka ki long kiba kordor bha na ka bynta jong ka. Bad ruh ka pyrkhat ba ka long kaba bit na ka bynta ban long kum ka manager jong kata ka square. Ka la kyrpad ïa u Jack ba un ailad ïa ka. Kane ka la pynlyngngoh bad pynkyndit ïa u Jack, um poi pyrkhat ba ka Linda kan trei part time, wat lada ka dei ka kynthei kaba bhabriew tam hapoh ka college. Hato phi kren shisha ïa kane? U Jack u la kylli. Hooid nga kren shisha, lada phim ngeit peit ïa ki kti jong nga. Ka Linda ha kata ka por ka la pyni ïa ka kti ha u Jack. Hooid, ka don ki dak mong ha ka kti ka jong ka. Haba u Jack u la peit ki don shibun ki dak mong ha ka kti jong ka Linda. Kane ka pyni ba ka long ka briew kaba trei shitom bad kaba kwah ban kiew ha ka jingim ka jong ka. Ym dei kum kiwei pat ki kynthei kiba ïoh mon lane kiba ïoh ban pan pisa na ki kmie ki kpa jong ki. U Jack ha kata ka por u la peit biang ïa ka sa shisien. Hooid ki kti ki jong ka ki pyni ba kam shym la thok. Bad ruh ka dei kaba bhabriew bad kaba trei shitom bad ka pynlong ïa u Jack ba un pyrkhat na ka bynta ka jong ka. Lada ka long sngewbha seh ban ai ïa nga ka lad, ai lad ïa nga tang shisien bad ruh ngan pyrshang ban trei tang lai sngi. Bad lada phim hun phi lah ban beh kam noh ïa nga. Hynrei tang ba phi dei ban ai ïa nga ka lad. Ka sur jong ka Linda ka kren da kaba shida. Bad ka kyrpad ïa u da ka sur kaba sngewsynei bha. Kane ka pynkynmaw ïa u Jack ha ka por ba u pan pisa kylliang na kiwei bad u leh ha kajuh ka rukom. Kumta u la shu jubab, hooid to. Khublei shibun na ka bynta kane ka lad. Mynta ngan leit trei noh hi. Ka Linda ka la dap da ka jingkmen bad ka dur kaba phuh samrkhie. Mynta noh hi. Hooid ngam lah shuh ban ap. Bad ruh phin ïohi ïa ka jingtbit ka jong nga, ka Linda ka la ong. U Jack u la pyrkhat shiphang bad u la kohnguh. U Jack ruh u la sngew kyrkieh namar ba u bun kam bad ba u hap ban kynduh briew. Namar ba ka Square ka la dei ka jong u, u hap ban renew ïa ki kontrak jong ki dukan kiba don hapoh jong ka Square. Namar baroh ki kontrak kiba bun hi ki la jan kut. U briew lane ka briew kaba lah ban ïarap ïa u Jack ha kaba ïadei bad kane ka kam ka dei ka manager. To ale wan bad nga, u la ong. Hooid to. Tang ba phi pyrkhat kumno ha kaba ïadei bad ka tulop ka jong phi? U Jack ha kane ka por u la kynmaw ïa kane ka jingkylli. Ki manager ki ju ïoh tulop man la u bnai kumba 7000 haduh 9000. Nga biang beit hi ïa kata, ka Linda ka la ong. Hato kata kam dei kaba rit ban ïa ka tulop kaba phi ïoh mynta? U Jack u la ong. Hooid, tang ba i mama Wendell i ong ïa nga ba lada nga trei bad phi ngan sa don ïa ka lawei kaba phyrnai. Ka Linda ka la ïathuh hok. Wat lada u Jack u khlem ïathuh ei ei ha ka shaphang jong u. Hynrei kum u briew uba lah ban thied ïa kata ka Square ha ka rta kaba dang khynnah, ka mut um long uba malu mala. Ka long kaba kongsan ban ïoh ban trei bad ki briew kiba biang bad kiba bha. U Jack u la peit biang ïa ka, hynrei u khlem ong ei ei. Kumta kita baroh arngut ki la mih na ka college. Kiwei pat kiba leit klas hangta kiba don ha ka madan ïalehkai ki la dap da ka jingbishni. Ki leh aïu bad ki mut leit shaei? Hato ngin ïathuh shaphang kane ha u William, u samla jong ka Linda, uwei na kita ki briew kiba leit klas, u la ong ïa kata. Hato phi pyrkhat kumno? Hooid, ka dei ba ngin ïathuh. Ïa kane ka story yn sa bteng biang pat lashai ka sngi. Khublei shibun ïa phi baroh.